Kaburam bat ke jiro nga ai show blay na kabenta jong pi baro ki biyo sngawi ya kani ka kubor. Kabenta ban ya prakhat bat kabalong serius hadu kata-kata. Kalong balay ka nongba kalong kum ka yingjat. Hatu kalong shisha kumta tungin ya ngap ya ka ktin jong blay. Nagasam ka bachispa arpun nyaw. Kadakot baning kong la daw try tay ka ying ki minat le no ay ki batay ya ka la daw try sumari ka nong ba unong ap upay le no ay iyo iha ka ni ka ktin ka jaw blay ka benta ka baning kong ka nong ba barenghang ka nong ba balalong kum ka ying bom don jing khang yit ne jing khang ba shu reng hang ki intelligence ki fail ki nong sumar ka sorkar ka fail ka jing tray shitom le no ay na babaro ka basniu ka bajia hap ban shulek wat tangi ki medyap ki nong penyap briu ki nong le kam basniu kemi ki nong di drops ne di ki at pen ban omla ban kem ye kinong di drops ni khang ye ka patakeat jan man kilat kisnong la ai license ban pli dukan kiat ka revenue bami na ka dukan kiat kamla ban siudor ye ka jingyap bam dei por kinong di kiat bat ka jing jot jing pra ki long ying long sem bat ki kamboman ka bami na ka kiat bat ki wei ki jing sniu baro ka bajia la shuhab ban shu post mortem namar bangimla ban yada naba omla ban yada yaki namar ka day ka jingle na ki mensim baman ki mensim bersyukur bat ka kamu setan ban job yaki deida ka bor ublay bat ngi don kamru yaki nong yalam ki ba syep ting ya ublay ki ba ting burom ya ubriu om tang ki ba syutip ya ublay shiti shiki Ephesus ka lenong ka benriu ka dekot ka ba shipho kong ha ka ba waino to long ki ba klanya u try bar ka bor ka jing klanjau to king no ye ki jingking atiar ka jo blay baro ba pila ban yeng persya iki buit tap ut setan na ba ka jile jongi kamlong ye ka snam bat ka do henry ki himai ki bor ki dong sanshar pertai jong ni ka jingdom ye ki jing ba man ba kan jamin sim ha ki jaka beneng kum tangi don kam ban shim ye ke jinga da bar ki tiat ma ba kan jamin sim bagi la ban wanra ya ke jinga da ka bakra dei halor ke ni le no ei ki nong ap ya ke nong ba le no ei ki nong sumari ke nong ba la do try te la do try sumar le no ei ka benta ka baar leno ai ke jing bujli nong yalam hagari nejela mentri sarkar wat ha ki shnong ki thau bat ki wei namar ka dauba ka don kam ye ke jing bujli ka donut lada ka donut ka boman ka jing tray ka long boman lada ka donut kam kala pila ban pen kala kat nuru kanang sniu pen bat yin ye pet na ka tinu blay na kitab yo Ezekiel lai pun riu lenong ker kot bar pun riu kong ngan airu ka donut timai api bat ka mensim timai de ngan bu apo jopi bat ngan klau ye ka donut mau na ka do jopi bat nganai ka donut do hapi bat ngan bu yo mensim jo ngapo jopi
bat ngan penyaj ye pie ki an jonga te pin rakhe ye ki jing bishar jonga bat pin le ye ki kabenta kabalai leno ei ki jing pli mau kerteng ki jing sanction pisa ki kerteng jong ki scheme lada kam don haga kti ka bakut ka donut ka bakut ngin ye pe na ka gospel Yohanes ka lenong ka bakhatar bat ka khot ka basan ka ban riu ngan supuli na ka khot ka ban riu la to ang ne Japang u Judas haba ka Mary nong Magdala kala pensle ke jing pensle bokordor hau Jisu u Judas uang balai ban penleno yakini ki jing sle ki baremdor kat ni dino Aisyah gibaduk Henry yakini kektin shom lekren namar bau ye gibaduk bau Jisu ong kibaduk medon halakasgi Henry kani kalakalan ya ka jingkalan nam ta ka jingya niwa i bau Judas Ukraine ni ketin hagat khot ban rew wong ya ka niw la om ken om namar ba usumar sapang gibaduk Henry na bau la long ba buitu bat ula donu saipan bau la ju shimno yaki ke ru bala thep hau nakata ka scheme bala sanction nakata ka jing tei bala medur bantai laju shimno baru Judas ula le yakani wat naka treasury lene naka ta ka fon ka jau Jesus Christ na marga ta ka daw ublay ong yo Moses haga Exodus kalenong ka bakat pra haba metung yaki nong senshar to tung ki bakum kini ki isi ke jing lalat wang rupotet menjit na utaw pa ba baro ki briu ki banang basian ki basyep ting yaw blay ya ki briu ken ki bahok ki ba isi ya ke jing bamsap dani ke jing lalat mentung ru kum kini halor jongki bakin long kinong sensyari ki hajar badi kinong sensyari ki spa bad kinong sensyari ki sanpau bad kinong sensyari ki sipau kabentang kabesau leno ke jingnang jing start ka kerdan ka bor bat ka spa lada klem u Jesus Christ lane klem u try ha ka jingem u nong ye tu lepa Jeremiah le kren ye kene wang ha kitab Jeremiah kendai arpulai ter kum ne wang u try what I bo real start un sarong hala ka jing start lem ne u bakrau bor unom sarong hala ka bor u real spa to unom sarong ki spa jongu henre u tau bus ngau sarong Tuun ngau sarong hakani bau shempang bat bau itu yanga bangalong try ubale ike jingle it ye ga jing bishar bat ye ko hok haga kendau na bahakini ki ike ngas ngau haken ong try kabenta kabesan kabalang kiriungai hau Jesus Christ kilong ke jinya da ye kanong ba hatu kalong kumta tugin ye pep na ka kitab ka ba ar jong kisim hakal lenong ka ban riu badru ka dekot ka ba pra hadu ar pulai ngan puletang kendiat ki dekot hangning yo yakni ke jinjia ba us im Israel bat kinong shun jong u ki ba wan ban ya letma
Kila plan us im Syria plan ban manile tmai us im Israel. Henry Shua ba unong shunun wan hagdaga jaka. Us im Israel latip lupa ban pa sipai bat ban siat ye ginong shun ban ya dai ginong shun bat ba un light ru nangta. Kum no la ban tiep. Deling bau priu jo bleu Elisha. Kani kadai ke jing don kam hakini kisngi bala do try semar kamut la do try ya lam ya da ya kari manu ban ya da ni don kam ya ka bakum kani ke jing ya lam ke jo blei u David kumus im u don leng do hakawai kaliang u don nong itul pa kawai kaliang baru alian ki yeng ki nong tulpa ba geleng do bada bau don kami ju kali nau blai iyo iang ni tungin pule bar is im riu pra teus im Syria ulai le tma bat Israel bau le sela bat le ki shekriu doong haga jaka kabakum kata kan long kadara jonga Teu briu jo bleu la paktin aus im Israel udon. Tu sumor ba menom yat na kabakum kata ke jaka. Namar syata kinong Syria kilayo one here. Barus im Israel la pa briu syakata ke jaka kabau briu bleu la yetu. Bar ula maham ya u syapang jongka. Bar ula pala im ya la dehanta. Om tang sisin ne arsin. Bun sina bau nong shunu perkat ban wani atmau bleu la pen pau lang bau Elisha. Bat la ya dana ke jingyap. La ya dana ki nong shun la da dana ki jingjia baro. Henry ka pertai ka bangiem. Ondala jia ki jing penia briu. Nises dang ban khore ban ya dai kari. Ondala jia ka jing wan peniap no ye ki briu ba lui. Kari kastang ban kret tama ban yele tama persya. Henry kamla ban yada ya kita ki nok shun ki ba plan ban les niu. Ndala jia ke jing sharabor ke jing sapniap. Ndala wan room ki jing di ki besniu drops hangi haga nomba. Ndala jia ke nu ke besniu hang tangi ki khore ban wat. Ban wat. Kalong kumbangi syube ia kinong syun bat ni be ia kata kabasniu nadin ngimla ban khang la ne ban yadaya ka u Elisha u laju pen pau yo sim Israel ia ka plan kinong syun shua bakin wan u latip lupa ba sim la dep pen up lupa ia ka jia da bakinong syun marsin wan kila ia sya set yap ula laim daladiru bad kinong shun kila pet yapru na ba kila yo ba man bagi plan ka fail shwa bakin wan la don pa kinong yada gikwa ikari ka bakum kata gikwa ya ka jela ka bakum kata bad kani ka wan na bagi wat ik alam no blay ni wat ik protection jo blay ni kot karpat ya utrai Leno lada karina jela, lada kintung advisor, deki sepak ni hajar ngut, lada om don jia danau nong shun bawan penjot ne pen prai karina jela. Si kalimat ki jing tei bada ki posnam la penjot chisgi, ki klur bat ki pau hajar klur balawan ra, hasiteng lenti la syatu no. Kamen simbriu kan syuyap ki jing sniu ki rung syadu ki rempeying klem don jia da ya ki konung kena om don jia da ya kamit ne kesngi namar ngila kentaj ya ke jinglong try jong u Jesus Christ haka jingim jongi haka jela jongi bat akari jongi ka Bible ko ong nagasam kis pa sao po sao so katagari ka bau try blay jongka so katagaying ka bau try blay jongka
ngalaban ong ru suk utau briu ni ke briu ki bau try blay jongki kabalang kaladai ke por ban mi na baro ki pai riu ngai Kristan ki jau Jesus Christ syamadan ban lumlang ban pen benar ban pen long ban hot ya ke jinduai but charging it baka jia dau blay kan wan pat hagari but jela jongi baru ki jing tei ki bam long nau blay on pen prano ki jing tung bam day nau blay on ratno henry on teipat on tumpat ya ke hok ya ke jing sensyar bahok but ya ke jing shifting blay haga jela jongi wadaga ying jongi badru ha ka shnong ka thau ka jongi Jeremiah ka lenong ka baningkong bat ka khot ka ba shipau hakmi hakani ka sngi ong trial Jeremiah hakmi akani ka sngi ngala thung yami halor ki jaj ben riu bat halor ki hima ya ka ban ratno bat ban pentua ya ka ban penduru bat ban penkalon ya ka ban tei bat ya ka ban thung ka bam dei no dry on ratno but on thung pat ya ka hok ba ga ji shisha kani ka dei ka ktin ka jo blai blai ka khu na ka ban ta jong phi la dau try yada yaka nongba leno ubat sumar yaka la dau try sumar yaka ying ga jongpi leno uba up yaka taga ying la dau try sumar yaka jingim jongpi leno la da pin sumar katnu kanoru na mar ka taga dau pediang yaka jinglong try Jesus Christ khot kat pat yo try ka jing ya dablay ka jing pen imblay ka jing map ba ka jing sumar kan jablay kan long what shifting u try ulong ka jing ya da jopi thong an duai try being a duai ka kerteng ka do jisu na ka benta ka ni ka kubor duai ka jing dai ka nongba ka jing dai ya ka shnong ka thau ka jing dai ka ria blay ba ka jing dai ki kunong kna ka jing dai ka ying ka sam kejia dai ki briu ki balului tribe I wan ra bangin sngau tu I ke jinglong try jomi bangin pediang yami kumunong yada kumunong penim kumunong map bat kumunong penkia bat kumunong sensyar haga ri jongi haga jela jongi bat baro kita ki badon na gabor kin khot ker pat yo try but baro ki bangai ka teng jong u kin khot ker pat yo try blay yarap I bor haga ker teng jisu baga jinyada baga jingsuk baga jingsho chingan kan wan pat haga nongba haga ri bada ke jingmut ji berkat jong ki briu jong ki nong shong shnong haga ker teng jisu amen.